kara India bat bidikam ya ki inner line permit. Kaniru karong hakajuk karukam. Kini artali ki assembly resolution. Bang pedung ekting kasih kredit kabapra. Batman pentrikam ya ki inner line permit. Hakajuk karukam ngidai ban ya trikam. Kita kirong ki kibangi ngidam kam. Ya kaban persyang. Ya kaban train na kabentakari. Bat kajat penria. Kapakendit kalomba ladan na ki MP jong kani hi jela ka jong ni ki ba pelik sange ya kani ka jing tho ka ba ki question bale ka rong dang ka khasi language bale kam rong ka karong language ka ba ling ma kalomba kita ki nong ya lam jong ni ki ba de ki nong mi khmat jong kani ka jela ka jong ni Meghalaya kim sumdan kata ka jing so kamen ladang ni alias ni ka wei ka language jong ka state ka bandrong ka ban yo no ka jing tho no mentang but kantang dan ken ka effort ka jongi lang baro manginang la pen phai kata ka language ka bakiwi ki kwa pade bakandang ru ngai hakis nam ki bansawan ka jongi ki ba pelik sange ya ka ne ka jing tho ka ba ki question bale ka rong dang ka khasi language bale kam rong ka karong language ngalawan phai na Delhi mangi attend ka national convention nga din ngayo ni ki news clipping ki bami na ki media ki bayade bat kani ka important issues bangi ki follow up kami gini ki belong dot long snam ya jai penem jungi kam ka ktien ka thali ka thok atar ka language and script nama kal ada nupa pok ain decision charge kuri India article 30 35 kala batai pa kham tam ni ka article 29 kala batai lupai ka kani ka language ka script ken kaktian bat kajing ka thok atar ka dei banong ka we na ki hok long try jong ki dat pa te hadien bang ngapai bhai ka ki jing ya tai khamtam le na ka liang ka sarkar ha ka wai menteri rang ba do jongi la flip iki papers hang to openly in the house but I think namar ba I miss out ne bale imlong importance dei kani ka very important documents ila miss out kata ka di ka documents jong ministry ka ba house nem 8000 khat khandai ka santrik ummaj 8000 khat khandai ka government of India ka GOI ding ba ka ministry of home affair kala pha ka we ka shithi ba kani ka shithi ka ba kila pha ka de ka subject ka de inclusion of Khasi language in the 8th schedule to the constitution ba la pha do under secretary jong kani ka department jong kani ka ministry o PK Samal uni under secretary hang ni ka ha kani ka jing tho ka jong la batai shai ba na padeng ki artali languages kani documents ka wan na government of India GOI ka ministry of home affair ka ba under secretary jo kani ka ministry PK Samal ula ai kani jing tho ba na padeng ki ki ba menta artali ki languages la include ha ka e schedule ba na padeng jong kita kidan ki demands jong ki babon balang jong ka ri India hi bro ka we ka ba kila ai ki jing tho sa ministry ban benrong ki ki jong ki Tina pedang kita live ho pratali ki languages ngan chupuli nang ni demand for inclusion of 38 more languages including Khasi have been received kila yo pedang as the evolution of dialects and languages is dynamic kenu kila batai katu ka ayu thus both the earlier attempt through the part 1 1996 kadan kini ki committees ma kidan ki committees bala set up hatu kapor house nam khanai span khandai pun reu but house nam arhaja lai kawai ka committee ka sitakan mahopatra committees kila evolve but kila pet tho ya lor kini ki jingdan kam ki ingredients ki badan kam ban pen long legal language kinu ki contain ki bala ya ki ba dangkren ba ki badan kam ka jing itho hakari India that the government is conscious of the sentiments and requirement na dena kata ka daw la tho hang ne ba la include ya kini ki like pratali more languages to be included in the 8th schedule but annexure jo kani bala pha ka press information bureau government of India ministry of home affair ha ka 800 tarik Julai itu kat kum ka ST ka jongki IST ka jongki inclusion of languages in 8th schedule hang ni ka number khat phra iwe hado life phra Angita language Banjara language Basika language ha ka ni ka number khat phra Khasi language tu lah highlight ba por biki juba kan kila I highlight ba kila I bold letter Khasi language number 18 but 38 ka bakat do ka language bala la propose ban include ka de ka tula language
Tikani ka language la ai ka ade ka way na ki propose language ki banrung inclusion of languages in 8 schedule. Ka banrung ha ka 8 schedule ha ka next session. The 2019 di kani ka jing thmu kala aya cha khaman re ha ni ka por raj Home Minister to kapor Rajnath Singh hiam no na ka jing long Home Minister but one no do Amit Shah hadir ka COVID kani kapor ka penni kani kadi kapor budan mau de mentah Amit Shah mo follow up ya kani but la tho ru daki dan ki Seng nang ni ki bala tho kum ka khasi author society but it remind ya ka ministry halor kani ka shithi but ka ministry ru kala om ba kan ya chakmat ya kan ni ba kan penrung ha next session mereka pakan det kalau ba la dan na ki MP jong kan ni ga jela ga jong ni ki ba penlek sange ya kan ni ga jing tho ka ba ki question bale ka rong dang ga khasi language bale kam rong ga karong language ka ba ling ma kalau ba kita ki nong ya lam jong ni ki ba dei ki nong mi khmat jong kan ni ga jela ga jong ni mekhalia kim sumdan kata ka jing so kamen ladang ni at least ni yo ka way ka language jong ka state ba banrung kabanyo nak kecing itu nak mentang, but kentang dan kan ka effort ka jongi lang baro manginang la pen pai kata ka language ka bakiwi ki kwa pade bakandang rung ngai hakis nam ki bansawan